Ha kapot jong ka Bangladesh Meghalaya ka bade ha ka shnong lengkhan. Ki khna school kinong hikai kinong ilam shnong kinong shong shnong bat kiwi de hilayo ban yadon ban talem ban rakhe kerpang ya ka sngi buram jong ka jinglai lui ka ri leng ba da ka jingrwa ki jingshat ki jingle kai ba pher. Ka khatsan tarik ha kapot lelei ki jukham simkhia bha ban penher ya kalama jong ka ri ban peni ya kada ka jingkmen ka bakrau. Kini kibriu hateng kat kum kajing athu uai na kinong shong shnong upom sim lakwa ban penpau kerteng ni pen idur ka jing im la se ha kaput kam sim lalong ka basuk setia baru ka bam dadon than ka jing lai luj ban ong hadu kini kisngi ki bamenta ki jerwat ki bahab ban yatdu bat ki pat ki jai ban riu ki basalang pen ban hakum kani ka khem ha ki benta kaput le se kibriu ka jing lai luj ka bakidon kadi kata ka jing slur nalade ha kani kasngi kinong shong shnong ki badai na ka shnong lengkhat Kila yo ban rakhe kerpang ya kani kasngi ka jingkot cha ka nyop kandai stem jong kasngi krau jong kari Heart of India into one garland of beautiful honesty, unite, thank you, Chakra denotes growth and process for one and all. The leader of nation of the world, the country stands tall. Ye Tiranga hamara ऊंचा रहेगा, ये तिरंगा हमारा ऊंचा रहेगा. A color of India, for the good of we pride. Brown, white and green, they hold the chakra form inside. The tricolor of India, for the good of and Sapani next. Bujin and Sapani. Yang berapa Bujin and Sapani. Kita pay ki bung marasuki yang berakha. Kita pay bung marasuki yang ke berakha ni sedang nak ke marasuki. Next, penalty shootout. Steering Hongkong and Rakesh A. Long ke belakang. Steering Hongkong and Rakesh A.